No, no. Yeah, yeah. Last lambang ala apya ka jingit ba shisha jingit pa po jingit pa na lang ala trang na do ka por men shwa tang ba ngam yo ngam sham ya ka hen rei dei ma pi ko sem tambaya nga wa ju panar ta tin ne ya nga ba pi pen tieng ya ka jingit nya la ap la pun sen ai lahon ka man sem na do ba nga sham ya pi ko sem ai to yang what you shap tiếng cần bà pi đơn ban nong to playa ki kan tiền what you shap tiếng cause em yang what you shap tiếng what you shap tiếng cause em yang what you shap tiếng bilong kam sentiu ba po si pun rong kam tama ki jang ki na pa pi pong ba ito ai ken jom pi ngalong pangakwa ba ne ba pi si junom si lentar ki sngi pangakwa ban kan do ya i mei jong pi mate bi de kya we jong a kum banga i de pi te ya i ro kum ta ai lahon ka man sem na do banga sham ya pi ko sem ai to yang what you shap tiếng kan ba pi dan ban ong to playa ki kan tiền what you shap tiếng cause em yang what you shap tiếng cause em yang what you shap tiếng kum don bala ban panya klar ya ka ching e jong e kam tama bangi don ching so to i we ha do la sha la shis ngi bilong kum klur per nai yang api ai jing shai ngam kwa wangan do ya pi han reyo play rungan yai do ai lahon ka man sem na do bang sham ya pi ko sem ai to yang what you shap tiếng kan pa pi dan ban ong to playa ki kan tiền what you shap tiếng cause em yang what you shap tiếng cause em yang what you shap